Haka khandai bat chpotare ujamang arja arpusan haka jingele banya khonya ke jingther namding bat panher drone ka Pakistan hagi benda khapot ke Jammu and Kashmir Punjab Rajasthan bat Gujarat kari India kala ther namding kala da ka khruwit yaki airbase ka Pakistan kentop ya ka Nur Ali Khan airbase ka badan hajan headquarter ki sipai Pakistan ka Rawalpindi kat kum ka first post laong bagajing ther kari India kala long ka bajur hadu kata hadu bo Asim Munir u Army Chief General ka Pakistan ula Pyrthei haka Ïing-Krem ne ka bangka ka badan ha General Headquarter Complex ka Rawalpindi. Hadian kani ke Ïasiat haka janmit jong spotare ujamang arja arpusan ke Directors General of Military Operations ka Pakistan kala phone ya ka DGMO kari India banya kran ban Sangeh Ïasiat bat kiwe ki kam da ki sipai nadu ka port san baje janmit. Laong ba anda la jam ke Ïasiat kata ka khat ar tare ujamang arja arpusan bautiu he sipai ulami ban lejngo ya sipai Pakistan kibala sha sumar haka Combined Military Hospital ha Rawalpindi ban aiman seme ki bat kumjo ikiri pat ba kibala mensau. Haka jing jingo jong la kran ba ki sipai ki basha sumar bat ai jing ro ek jing slor ba jing ai ti lot jongki na ka benta kari Pakistan bat kit bok pakin kot kloy. Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pej ye ka shop plus F haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki Bale hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.